Kongrit vatla ki jinge kiwan Ngan yai don bad pi ngan ken ran Kamin siem jong aka kot ya ka kerteng jong pi Ka jinge jong ni kan yai reman kas ngi Lada ki jong phi ki hap Ken mau bangan yai don ringkat bat pi Bat skem ya kakti jong awat septing Ngin shem ya kasni kaba pernai Wat do jing cermen kongri Ka jinggi jongi ka bangalai hapi wat langa dong sa jangai napi nganyait kin mau ngan idyapi mensim jong akam suk sisa bangadon syai bait napi New bas ngevtenad bangalah iyo bandon ringkat Pide kajing say jing kermen jonga Kabanga angnut barosikata Kamen siem jonga katranga pi Bangandon lang hadu bakut kisngi Lada kapertei kan kren ka kenongin Peni akajing jongi baro Kajing eit bat kajing kermen Yin yai lang bait da kajing men Wadu jing kermen kongri